Kanigiri ka AKASHVANI Shillong ka khubor ban pulia phi di meri nongti walang. Kinigilong kimat ki bakong sanjung ka khubor mta ka stem. Piliu Menteri Bari ke Sarkar India Dr. S. Shankar ya ka e-migrate v2.0 web portal bat ka mobile app min ka singi ha New Delhi. Ke India ka lala man penmi ka wei ni kirin santre kam digital bat bit ka bayarin kat kerdan bat ka perthai baro ka wei la ong krido jong Reserve Bank of India u Shakti Kanta das. Menteri Ketenaga Social Welfare jong Sarkar Meghalaya ba Paul Lingdo ulalet bisyare ke jingya jong ka trek ta ha ka Directorate jong ka Social Welfare. Bat hasam an rakhil akmen ya ka jingsha itho jong ka ktin Assamese kum ka classical language da ka program ka banne shita yolenter. Ki khobor ki babnia. Menteri Ketenaga ki kambari ke Sarkar India Dr. S. Shankar minhin ka siula play ka e-migrate v2.0 web portal bat ka mobile app hadali. Haka e-migrate portal ki don r.pra iway lakngut kinong India ki batre shabari ki bla penrung kerteng ladi. Kani ka pliru shubun ki lat na kabanta jong ki bakin sngusngan kat bagi dang don jingai na la ka jong kari. Haga jing ajing kren jong Dr. S. Shankar uloong ba ka jing play ka e-migrate v2.0 portal ka dei ka jing pensisha ye ki jing persang jong sarkar ban kentup lang ya baro kinong India ha ka wei ka rinsan bat bakin sngusngan wala ki don ha ka nogo benta jong ka perthai. Kadai ro ka dak jong ka jing IT lot jong ka sarkar ban ya dai ka hok bat penyo ai ka burom na ka benta kinong India ki batre bakta hari nong wei. Uklido jong Reserve Bank of India RBI Shakti Kanta das minhin ka sni uloong baka India kalala ban penmi e ka waini kirin santre kam digital bat tebit ka bayarin kat kedan bat ka parthai shitlung. Uang babenta kari India ka don ha ka kedan ka balai ha ka bay dei bakar kompanya ki startup. Ki don ha do palat shilak sau pho hajar tali ki startup he India bat kombashis patli unicorn. Hab ajing kiran ha ka jinglang jong ki officer rang ba New Delhi minhin ka singi u Shakti Kanta das ulo ong ba ka jingya linti jong ka India ha ka tre ka ta digital bat ka jinglong bat tebit jong ka kadai ka ek ba ki ri ka perthai ki la banya be lang sha ka jo ko kompen khlan khna banya pen bha bat pen thamai da ka jing penyat pisa digital ha ka perthai baro ka we. Haka bedi ba ka jing penan kam pisa digital udas ulo ong ba ka Central Bank Digital Currencies CBDC kadon ne ka lat man penbiang ya ka jing siu pisa na ka wei kari sha ka wei pan. Dang shen ki sipai jong ka sam rifles ringkat be ki pulit jong ka Mizoram ki la yok kurup live khundai hajar tali ki tiar pen bethai na ka wei ka jaka ka badan hajan ka wat tiao hau port usam jong ka India bat Myanmar. Ki sipai ki layo jingtip badan wei unong nya thuk uba ki subajur baudei bawan penpoi ya ki tiar pen bethai. Kat ba ki sipai Assam Rifles bat ki pulit jong ka Mizoram ki la pen ap haba biang ban lap ya ka jing shisha utei nong nya thuk ula eno ela ka kali bat phet shiliang wa ba klem yo kem shoy u. Wala kata ki sipai ki la khanra hakaleng ki jaka jong katika than bat ki la lap ikite ki marpen bethai ringkat ba ka mobile phone la IT ki tiar bla yo kuru baro shaki pulit jong ka Mizoram ban penlong ya ka jing tokit ka badan kam. Menteri jong Ketenaga Social Welfare ka Sarkar Meghalaya ba Paul Lingdo dangshen ulalet bisyare ka jingya jong ka trek ka ka bede ba ka Child Women Helpline ha ka Directorate jong ka Social Welfare bat ula pensngaw ka jingnang kiyo jong ki kam sneo persya ki kinthai ha ka ba ki ladan khat pratali ki digital case ki badang shiyo jingtem ute Menteri Sarkar ula banjur halor ka jingnan kam man pen klanje show ka trek ta ha ka te tan trekam kham tam ha ki case bala shu pen sa teng ula pen sngaw ka jingthu trekam man pen so alang ya ka thamai lum jingtem bat ka secretariat khana man yo pen step bat pen bhaya ka kam Kejala kala persang ban khmi bnya e ki jing sha thombor ba bon jat ye ki kinthai la ka de ka longren yang jungki ki jing sngaw ne ki wei ki kam sniu ling ba ka internet kani ka khobor ka wanchpi na ka AKASHVANI Shillong. Ka jila Assam kan rakhil ekmen ni ka jingsha itho e ka ktin Assamese kum ka classical language da ka program ka banne shita yolenter ha unai wing.
Daka bas ngokumen bala ai kedan classical language ka ktin Assamese ka bansakan mau ha ka history u menteri rang ba ka Assam u Himanta Biswa Sarma u ong ba ka Assam kan rakhil ekmen ya kani ka jingyo nam ka bakraw daka program ka banne shite yolenter ka bala ai kerteng bahasa gaurav sapta nadu ka laitrik unai wing hadu ka khandai trik unai wing 8000 arpusau. Menteri ketenat pathai jingtip jangka sorkar India u Jyotiraditya Scindia min kasi ulo ong ba lakmilinti ba ka jing pentrikam ya ka 5G ke la ban penyo kumba saus pa $100 million sha ka yok ka kot jangka India kat haus nem 8000 saupo. Haka puan ba ai jingkiran haka dorbar play perda ya ka Global Standards Symposium ka basan ka bala long ha New Delhi uskin dia ulo ong ba ka India kala pentelun ya ka jing pendan kam 5G telecom service habaro ki jilla but union territories but kala la ban kan thuk prapo na ka shispa ki nongshong shnong tang hapdeng arpu arbanai. Uteu menteri sorkar ulo ongru bakani kan long kum ka syarak jing syai banyak keren hakirin san ka partai kenang makan dan ka jingi menjur lang haman la ka por ba persyang ikila jing start ki bathamai. Ka Secretary General jang International Telecommunications Union ka Doreen Bogdan Martin ka ong ba ka India ka long ka nongilam ba khamat ha ka liang ka jing nang jing tip ya ka yok ka kot ha ka ba kimi shibuan ki jing trei ki bathamai ki baduna ka jing penlut pensam. Layo kurup ya ujingdi pindu art heroin uba syangdor kamba saukulur tingkai na kawai ketrok hajan kanong ba Guwahati menen kasngi. Kipulit kia thu balayo kem ya wei ubrio hakabai de bakani ka kamsnio balayo kem ya u da ka kanhun special task force jong kipulit ka jila Assam. Tang marayo ka jingtip ka batikina badan ka jing penpoi drugs na Nagaland cha Guwahati kipulit kila penap lepa bat kila yo bat ya ka ketrok hajan jarabat. Ukredo jangki Shipai Ringkau ke India Chief General Upendra Dwivedi ulami banlet sya kari Japan sausngi banyak penklan ya ke jingi trelang haka kenhon Shipai India bat ke kenhon Shipai Japan. Kakubor belapan mi dekat tanat ya dari ke ong bakani ke jingi jong tu he Shipai sya kari Japan kalau man penklan syo ke jingi dei hapdeng ke kenhon Shipai India bat ke kenhon Shipai Japan bat ban wad ikiwi kilat trekam ki banyarap penskem ya ke mensi mi trelang hapdeng jengki. Chief General Upendra Dwivedi un salit banjungok ru ia kajaka pensaanam ki Shipai ki baslur ka badan ha ichigaya badan sa aiburami u da ka kanhon Shipai Japan Ground Defense Force. Chief Executive Member CEM jangka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC uba penyat sing CEM min kasni wala pelat ya ka kot ka bala ai kerteng ka san perkhat u Khasi ya ka bala tho da uba friction kharshiyeng ki bladon lang hak te ka lempung kilong Chief Executive Member ka KHADC kum kongsan kinongkit kam jangka Khasi Author Society KAS ki bahayeng hasem jong unong tho lembat ki paralog ki bejan bat u. Haka jingkren jong ba penyai sing sim ula ai kuble yero yo ba friction uba lai shimta haka jingpen klan ya ka literature ula ongru ba ka KHADC ka khot ka wer kinong puli wat banya shimta but no sinyang haka tho ka puli namar ka jingnan jingkinong tho kot ka yarap ya ka KHADC ban penklan ya kiriti ki dustur balabu da umen barim. Nakaliang jong ba friction kharshiyeng ula penpau ka jing sngongo ka bakraw ki bahiyeng hasem ki jong u ya ka KHADC bat ya ka KAS naka benta baro ki jing kirshan bakila ai banyo penmi ya ka tei ka kon. Ikong Polin Warjri ilapan bena ya ka charity concert da ka aroha choir bat kiwi ki kaitor ki bela syakot snobha ban buram ni uba AH Scott Lingdo bam kuai hadwar ublay ubala jutri borba ban penmi pisa jingirap na ka benta ka hospital. Ikong Polin ilapan sngow ya ki jing jong ki brio ki beduk ha ka jela ki bam lakot bor setia banyak pak sumar jingpang. Ka jingpen long ya ketika concert kalong banyak penmi pisa ban kershan ya ke Dr. H. Gordon Roberts Hospital ha ke jingkan show pisa kerpang na ke bentaki nongpang ki beduk. Ling ba ki sur jing ruai la thmuan penyok mensim bat ai jingkan man ni ki brio ke bikin do jing ha ke bailut bai sep ban sumar jingpang. La khot la wer ya barok banyak shim mentalang na ke bentaka ke kamle isne ke bekerpang.
Katu gini kubur kelakut bekelawan shpi naka Akashvani Shillong. Sashipur kata kapur prabaji ninya so boy Delhi station naka menta ke kubur ke ketin Hindi ban penbud ke kubur pareng kapur pra kasan minit. Kini gede ke Akashvani Shillong.